Kubli shibun fibaro ke page ya kaneka video ha kaneka channel. Bat kane kalong kaji mentip na ki kam ki belaj na benta ki kam noi kai ha ki government LP school bat ha ki district repair. Bat ha kaneka video ngin cover haduk khandai teli ki district belaj ya kini ki kam noi kai ha ki government LP school ha Meghalaya. Te page ya kaneka video haduk bandakut kadang bapin stup ha bat ngin page kawai ke district adin kawai pat. Bat kipus kiblat kinle lengba ka roster katkum ka reservation policy jongga state ha Meghalaya. Te toket ni sedang no menta. Bat katarik ka bakadu ka bapila ban submit ya ki application form jongpi kadai hadu ka live way 3 Agos arjar arpulai. Bat menta ngine page ya ki kam kiblat yang menta ka push jong ki assistant teacher ha ki government LP school ha ki khandai teli ki district ha Meghalaya. Teto mentang ne pet kawai hadin kawai. Te yasngap ha ya gini pus balaj. Kabanangkong ha ka district riboy barok ki pus ki balaj ki long arpnyo pus. Pada ha ki pus kategori spat yang menta ki UR sau pus na menta ki kasi jantia bat garo arp pus sebat namta kiwi ki SC bat ST kade tang pus. Kabar namta ka ampati sau West Karo Hill district barok ki pus ki balaj ki long new pui pus pada ki pus kategori spat namenta ki UR karoi pus namenta ki kasi jantia bat garo san punya pus bat namenta kiwi ki SC bat ST kadai lai pus kabelai namenta ka Shillong East Khasi Hill district barok ki pus ki balaj ki long new sau pus pada ki pus kategori spat namenta ki UR karoi pus namenta ki kasi jantia bat garo ndriu pus bat namenta kiwi ki SC bat ST kadai lai pus kapasau namta ka William Nagar East Karo Hill district marok ki pus ki balaj ki long ndri pus pada ki pus kategori spat namta ki UR pus namta ki kasi jantia bat garo san pus bat namta kiwi ki SC bat ST kadai lai pus kapasan namta ka Tura West Karo Hill district marok ki pus ki balaj ki long ndri pus pada ki pus kategori spat namta ki UR kalai pus namta ki kasi jantia bat garo ndri pukandai pus bat namta kiwi ki SC bat ST kadai sau pus kapandriu namta ka Sora East Khasi Hill district barok ki pus ki balaj ki long pus pada ki pus kategori spat namta ki UR pus namta ki kasi jantia bat garo ndri pus bat namta kiwi ki SC bat ST omdan kabanyo namta ka Amlaren West Jantia Hill district barok ki pus ki balaj ki long live pus pada ki pus kategori spat namta ki UR ndri pus namta ki kasi jantia bat garo live way pus bat namta kiwi ki SC bat ST kadai tangkawe pra namta ka Mau Kerwat West Khasi Hill district barok ki pus ki balaj ki long southway pus pada ki pus kategori spat namta ki UR ndri pus namta ki kasi jantia bat garo live pus bat namta kiwi ki SC bat ST kadai pus kau khandai namta ka Jowai West Jantia Hill district marok ki pus ki balaj ki long pus bat namta ki pus kategori spat namta ki UR new pus namta ki kasi jantia bat garo live khandai pus bat namta kiwi ki SC bat ST kadai tang pus bat karta ka ba pila ban apply ye kini ki pus ki long ha karta ka ba khatra hadu live asnem karta bat ha ka election pan kadai sansnem namenta ki SC bat ST ka jisiu ha ka shimnai kadai lengba ka pay skill ha ka level ka basan jong ka revise pay structure jong ka government jong ka Meghalaya bat namenta ka qualification lane ka kran pule ka ba fidei bandon te yasam ha ya kini ki qualification kabankong pidei bendep ya ka kelas 12 pass na kano ka recognized board lane university bat namenta ki percentage bat 100% namenta ki general bat 100% namenta ki SC bat ST bat pidei bendon ru ya ka DLED bat ka BL kabar pidei bendon ya ka MTET pass certificate bat ka DLED pass certificate bat kini kidei benlong compulsory bat ha ka selection method pat kadai lengba ka interview bat ki dokumen ki ba pidei ban sumit
bat pihak ban submit ya ki application form jong pi kabanengkong pidei ban pendap ya ki detail baro ha ka standard application form kabar bat ki dokumen ki ba pidei bandon ki long ka marksheet school certificate ki age proof ka residential certificate MTED DLED bat BEd certificate balai bat pihak ban submit ya ki application form jong pi sya ki office jong ka sub divisional school education officer hala ki jong ki district balaj ya kini ki kam no hikai ha ki government LP school longkum hari boy pihak ban submit sya ka office jong ka sub divisional school education officer te lada pitondot ya kini ki kran pule bat ya ki certificate baron kam pila ban apply ya kini ki kam no hikai te tang kene ki jimentip na banta ki kam no hikai ha ki government LP school kublai shibon